nga kumi iwai ipuran jong ka film khasi nga penpau ka jingkmen ba iba commander sang pliang i president jong ka me filma i sha jet ban let sha ka te kan festival lingba ka jinglet jong i shate nga khmi ganti ru ba in sawanra ka jingkla ne ka jingpher ha ka karkhana film jong i shane kadai ka nam mat ka burom ya kari jilla jong i baro ka wai hi ba iba commander sang pliang i sha jet te nga kitbok kirwang deng sa shisin khuble shibon tangkatai. All the best ba kawan. Kubli pi baro bapik ini video mata ngadap rejik sokmen ba ngate ba I ba komanda sang peliang bari presiden joka me filma inlet mi khmat namata kini ki film khasi jungi film jetia ber film garuru inlet mi khmat namata ka stage jungi shadu stage kan film festival te ko ba komanda subha yathu khana sepangki film jungi ndak la pojtai khana bagi berir kinte bha sepangki film jungi pasko iru subha salumno ataki jing start ne kita ki kiwi kirkom ring film jungi jai berir nang tei but pas start show ini indap la wan phai biang shani te ngaso sarong ba phi la dei utaw nong hikmat jongi namata ka jala jungi prakoi but ngaso sarong ba nga kermen ba phin yathu khana shushu sepang film jungi film khasi film jentia film garur kumju but ngaso kemen ba phali represent rumah ya kata ka north east india ru jungi te kumta ba komanda champion salit sup ba saura eta ka jingjop ma to all the best kublai shibi chubun ngadai u ba ibormi muksor udai uwei ni kinong shna film jong kini ki film khasi jentia jongi ngalong ru kum director badu producer jing pun tili ki film baladem ti kunjo nagaliang jonga nga bat nengi baro kinong shna film hakani ka khasi jentia jongi ngai kublai ya iba commander bad ya iba Nicholas ibla shajid da ka Ministry of Information and Broadcasting ban represent nagasir jongi balik represent Shakakin Festival te ngangit scam ba kajingle jong iba commander ba kunju ro iba ilong I president jong mi filma jong ini ki filmmakers hapa Meghalaya jongi ngi scam kajingle jong I sate kanyo shibon gijing mento yangi ki nong sha film local shine kunju ro ngangit scam ba kajingle jong I sate kanyo mento yangi hakabun ba kumnu bangi ro ngila ban kyu hakakam shna film jongi kunju ro hakakam bangin nang yai chakmat bangin long ro ban yo biyo recognition ro hadin ngani scam haki film benginang kyu show agini ki kam ching nong sna film jongi te ngani tangatai nga wish I best of luck pat save johnny angitai kitin bless you bon play people ngado sibat song director jong film ko bojo kakyan apan pa hang ni kum ki parat kot jong ka Meghalaya Filmmakers Association bakat no idap da jing kemen ka bakrao kamta me bai Presiden jungi iba komanda sang pliang ila sa ajit penedun mentalang hakaken film festival kemadlong hakat tu tri kumi arjar arpulai hapori friends tingi kum ki parat kot ngikit poket weng iba komanda sang pliang banaya kiu sepra ber kamtam ban irap kan tiu su film kasi kamtam hapori kasi jetia jui blesibon filma bat kum churu we neki nong sna film te nakaliang jonga ai ke jingkasan ka pura ya iba komanda sampliang iba dei I president jong me filma nakaliang jong ni kinosna film ni kasani I bat ni MC mri bat ni kitbok ri baila shajet hakane benlishim benta haka festival kamalong hapokan de nakaliang jong ni sudah ni sokwan shikada ya nakaliang jong ni me filma bai president jong ni la shajet bele shathe namal kalong ka jimentoy nakmanta ka jong ni kinosna film khasi namal ba hadian ba I president jengi lale shathi sayo shibun kijing mentoy kijing hikai ba kijing tip jengi kelmen ba hadian belawan phai biang hangni hapo ri khasi jungi dangla pat kumno ban peni dan dia ban betel ti yangi bandang hikai yangi ru ke e ba mai ilayo kijing dang start ke kijing tip na shathi na po festival ko balong hapo kans te na kalyang jong nga we na national film bat u member jong ka me filma na kitbok yang I ba in late na ba sok basan shathi bat in dawan phai biang pat hadian bala kut ka festival bat na kalyang ka jongi ni sungo ban penrai mi gitu ki ba pesha ya ka jisha jet jongi bale shathi kalong ke ba susi lata para mangi habangi shajet
ini awak kejat uwe dari abang ngila sajet to ai ba ni kitbok ye tu ki ba sajet ba le sathie ba ngi kerman ba ka jinglen ka jongi president jongi sathie kan long ka chiman toy yangi kinong shaflem hapo kari kasi ba huai peshibon ngang ada iba amdor suciang iba de i producer jong ki film khasi ba jantia ba hagani kapor nga ai khuble karpan ya i president jongi iba kamarar sang pliang ba i layo ban mikmat man le sha ketika kan festival kaban salong lo shan nadu ga khat ru tare bat ngit scam lembak jing le jong i sha ketika festival kandang kejing mentoy yang i kumbinong sna film bat hagaju kapor nga airu ka kitpop kerwian nagbenta jong i ba in poisuk poisain bat ba in one pai sup pai sain shanesha state jong i te kumta na kaleng jong i kinong sna film ni dap de kesukman ka bakra hadu kata-kata namar ka de ka sen banengkong ba on sha jet na we na u president jong i na kanika me filma bat ngit skamro ba ondai one pai nagate jaka ba in yo ban share ne ban pensngu yangi ba hagan ukur kom ka jingyai lanti jong i ba ila ro ban pensngu thu ba kumnong in sna film khnang ba ki film ho khasi jainte jong i kin nang tu su nang ne chakmat langba ka jing yo banta jong i bani don ha ketika kan festival te tangkum ta he ngakit bokir wel sachi seni ba komandar ba in poisuk poisan sha ketika jaka onda ilalai kubli shibun tangi tai kubli sejarno nga kum unang sna film khasi u badang thamai bat da ka film jonga kadika film lengkar ka bangan sapen asian hapo bijus na mahol shilong te kapen pau ka jing saudiaw halor ka jing sha khnyum lani ka jing sha kan tho ba ka jing bishni jong ki katu ka ne halor ka jing sha jet jong iba commander sangpliang ban lej ban yashim banta lani ban mi khmat nakajala Meghalaya shaka kan film festival te nakalian jonga ngakit bo kirwiang ya i bat nga ai khuplei karpang ya ka sarkar jala badia ka central government ka blajet ya i ban mi khmat na po ka jala Meghalaya bat nasngawro ba dehok mai ban yo ya kanika benta namar ba ila trashitom ban yalam yangi kinong sna film jong ka jala Meghalaya bat menta ide mai babat ya ka president jong ka Meghalaya Filmmaker Association bat kumjuro ide iwai naki national film i batrai shitam ba banwanra ya kanika Meghalaya International Film Festival kabadang shudep longshan hauni ubanai balai jong uni usnem bamenta te lengba kanika festival ro ngiyo iba bun ki wai ki artist ki producer ki wai ki ri ki blawan ban pen i ki film ba pher ban lengba kane ngiyo i ro bakla kala long shisha ka ba job ya kinong sna film jang ka jala bat menta bun ki wai ki ri lani ki jala ki badai na po ka ri India kila yo i ya ka jing itanat jong ki jaka ki badon hapo ka jala Meghalaya te nakalian jengang ngakit buak kiruyang ya i ba nya shakmat ngangej ru ba nang trashitom bat wat nang pensngap ya ki katu karne ki bom hon ya phi henrai ngakit buak kiruyang ba phenang ya shakmat ban trashitom ban yalam ya ki nong sna film jong ka jala Meghalaya ban ngangej ru hakawai kasni ba lengba ka jing yalam jong phi baro ki nong sna film khasi kin salong ki ba job te tangkine khuble shibon khuble ye phi baro ha ka ban kong ngi pan pau ka jing sokmen ka bakrau halor ka jing jet ka jong i sar commander champliang ban represent ne ka Meghalaya ha ka ne ka Cannes Film Festival ka berlong ka France te ho ai sar commander ila long inong yalam baraba jong kinok na film po Meghalaya bat khamtame ni sokmen ba idei na ka dong ka thain ka jong i te na kaliang jong i kum ka group ni pan pau ka jing Krishan na ka banta jong i halor ka jing lek ka jong i po France na ka banta kine ki kam ki jong i te ngi ngets kham ba hadin ba ila wan phai na po France in wan ra ru ki jing hikai ki babun na ka banta jong ki artist hapo jong kane ka jala ka jong i kuble shibon kuble phi baro mga hilarious barbecue we na kinong sna film bat ting shop ha ka jala Meghalaya ka ba nga sau comment hadu data nga shim me galat long ba hapling bon phau tli kisnam ki ba kinong sna film ha jala kila ma chinge but
ringkat ke jing tong kat banang ya ki por kisnem gila sedang bani ki so jong ke jing tong but we ni ki so jong ke jing tong ke ba penkemen bha yang haduk tata kolong tata ke jing yo shimenta ke jela meghalaya shakawi na ke festival ba he tam ha po ka prathei kata ka kan film festival ke masalong hagari France tengah som kemen ngakit bok ya unong yalam jong ka Meghalaya Filmmakers Association uba kamanda syang pliang ubalong uwei ban salimi khmat syakani ke festival ke bahe ha ka prathei bat ni ke bok ke reng ni pi nong yalam jong ka mi filma jong ki nong shna film ha ke jela ba lingba ke nei ke jingle jong pi kan sa pen mentoi ya ke nong shna film ke jela bro ka wei bat ya ka ya ki pa nong shang chnong hi ba ka film na kani ke jela jingi ka sanang kio na ki por se ki por ka barang mi kisnam ni ai jing ke bok ke reng ni pi ba pinsalit ban shimenta pinsalit suk kata na du ka khandu tarik kani ka festival ka sasdang hadu ka pinyo tarik wat pinsawan pai shalashnong ringkat bon ki ege jing yok mentoi lingba jing pi kan sepen mentoi langengi kublei shibun kublei pi borok kertang jonga di lasting nongri mengadai producer buat aktor buat kunjuru dei udkhot jongka me filma ti nasngo sorong bang sukumen ba komanda di sya ban select dan mencajit ban list pokans festival belong aduk khandu tarik adu ar punyo tarik jong tau punai bat kalong jing dan bok yang bangin yo kum ni no yalam sisa ya ka industri jongi pementah ke sang kiu lang bajing yalam jongi baling bajing tristem jongi bajing lerit jongi ila sya ban jit ban det mi khmat chatai bat i Nicholas Kharkongor iba dei national film iba pa jong ka jela jongi ti ngakit bok iruyang ye iba kamanda sang pliang ba in besok poisan chatai sipo festival ban ra sibon ni muntai yangi kenam bingla menang ketiu susu ba mentang sang kiu hakan yalan sina film ning bajing alam jongi bat ngakerban ba in ra sibon ki muntai namenta jongi ba sina film mang ne ba jela jongi bat in a sibon ni pensai bat i dap ti sukuman ru ba ilala ban penlong ye kene ka first Meghalaya Film Festival yang bajing alam jongi Pagin dapat sukuman ke bakra inang la ban yalam susu doni sakmat nam tak agamiat jongi kip don sal pang akan galai te akit bak ruang ibn paisuk poisan pat inwan paisuk paisan daging kerku jin penya jin blai pun jarang te tang ini kinti ne bakhendian akit bak ruang bisa sisi ne i blin kerku i akan kawan bara polisi bon bacul beli siap jarang